Mentak si Halmajak Harbaiterik Luber Kinong Yalam ke FKJGP Rambrai Circle Kilalit Banjurab ya ke Block Office ke Belawan Man Plie Dok Konrad Kongkel Sangma Menteri Rangba ke Jela ha ke Kendai Trek Naiwing Arjabs a Bat Lalam ba Nong Tre Satya uba Jit Starland Lingkoi President ke FKJGP Rambrai Circle habe kran mu nong thok khubor hadien Kilawan nagajing ne jurab ulong ba hadien kaptu kat Nepor bala Plie ya ke Block Office ki pai ba kila ujor ba nong tray kumta ka seng kalawa jingtep lingba ka Right to Information Act no BDO ka nong strength ubadai ru Public Information Officer but kikot kisla baka seng kala yo ba ka sarkar kala depthung ya ki nong tray ki banpet ya ki santali ki GS Circle ka Rambrai maule mauther mado kshai bat maudan ki banpet ya ke jingpentrai ya ki scheme MNREGA but PMAYG ki nong trai ki baka sarkar ka depthung ki long hinriungut ki data operator but hinriungut ki technical assistant nanta nakalian ka seng ka jingli ka long ba ngilir i ba ka sarkar ka lada ban sanction wat na ki long tang ki contractual basis bagila da ban sanction ya ka salary jong kinong tray hato kine kinong tray ba kingwan kumne man la ka singi badot kam pai ba hato ki chubam ya ka tulop lane kishim tulop tang si singi haka sita yaw le se ba katkum ka jingkren ki pai ba kiwan tang ka singi yaw te ka jingdon kam jong pai ba kam dai tang ka singi yaw dai man ka singi kiwan bandon kam namar ba ka blok kalong ka badon kam hadu kata na ka benta ka imlang ka salang ha ka sensyar ka khadar la kalong ka roi ka par la kalong ka jingyarap na ka jingdon kam jong ki pai ba jong ka dong ka than